Hanen kasngi ka potrik benai risau arja pesau ki babon ngut ki rupau khmat jongkari kila yesim bentalang ha ka jingela nyam bakhadu yau nong khai bapau nam jongkari u ratan naval tata u balaklat na ka jiksitom ke balabar slam yu ha ka jaka ajing sumar ha Mumbai Hashwa ban pendap ya kale nyam le rukom ya kamet jong ratan tata labu hakilon jongka NCPA Nariman Point ha Mumbai na ka benta ki pai ba pakin ai buram khadu ya une uriu le bah Menteri Rangba Kajela Maharashtra u Eknath Shinde ulaong bai ka jingle nyam bakhadu yau tata on pendep daga buram ke bapura na Kajela hi borok kawei ha kana kapor on sapenher ya kalama gari haki office sarkar hapo Kajela ba anom sha men penlong ya kino gijing penberia ne ki program penberia hukum kane kapor u chief minister lapan benai jing sosi jong Kajela ha ka simpalej potri urisau uratan tata ubade u chairman emeritus jong tata son bar uriule bha ula khlat no haka khnai tri urisau hakarta ka bapra pandrusnem ula sha sumar haka hospital bridge kandi joka Mumbai haka jing sitom ka bajur bha kato ka nengut kiru saing perthai bat kino yelam jong ki karkhana klapan pau ye jing kendet bat jing sosi halor ka jing yapno jong uratan tata haka jing pelai khubor ucarman jong tata son UN Chandrasekharan ulaong Dei daga jing sodu ka bajur bangi ai khublei ya uratan naval tata unong yelam ubasisha baklem da paunam uba ki jingno senjang jong upat ki bamla bantheu kilapan wandur omtang ya ka kenhun tata Henry Watt ya ka jinglong jong kari jongi Menteri Rangba adu kari Narendra Modi ulapan pauru ya ka jing solem halor ka jing klatno jong utata ulak khot yu unong yelam jong ka kam khayi ubadon ka jing yu ijingai ka mensim ka basong rit bat ubreu uba phla Shushu ulaong ba uratan u ikbahai kimrat ugowa ude wei neki kseu ba uratan ulari la sumari ugowa uladon rengkat hakane ka jingele nyam bakhadu jong uratan ban pen pau ye ka jing songu ka jong wei neki klur ba pau jong ka Bollywood u Amitabh Bachchan ulapan pau ya ka jing sosi ya ka jing klat uratan tata u Amitabh Bachchan u bala trailang ha ka film Edbar kapla penmi lang bat uratan tata ula sam ya ka jing tho ka basung tanat kum ka jing kenmau yauni unong kahi papaunam jong kari u Amitabh Bachchan ula sam ya ka dur bat uratan tata ha ka Instagram feed jong ula tho ha ka jing tho ka juk kala shuya ilaj no ka jing longret mensim jong ka jing thmu jong ba ka jing kut jing mut jong ban pendep ya ka bahatam na ka benta ka jai benreu ka bala julong ka jing sarong ka nam ka buram ka bakrautam jonga banyo ya kalat baga kabu bani trilang na ka benta ki kam payedai ha ka baha ka met ha ka imlang ka salang kene ka dei ka sngi ka pasongsi ban ngabu ki jing duai na ka benta jong pan kot ka ne ka jing tho jong Amitabh Bachchan